Mong mi lắm mi thằng ra mua bảy. I love you, baby. Ngam anya thu khana ya phi shapangka jingsu sentiu mangi ki janzi WhatsApp Instagram kum juru EFP kadai ka jing stang jong ka jing yet ka jong hey hello how are you oh hello what do you do hey kong kum no phi long sha no phi sa but hang no phi shong that day lay mo ha ibanang iba thiang nia ban nya text ka jing so bang ya kamien ngim la so thu day ling le tiang ngila kwasa ka kendo hey baby call me nga ong up se ba ye banga dang kling tiario nga shatim ha mei ye kane juk mobile teng teng nga so kum ubi marwe banga smile ba I love you iba ye don muki ba kam he kamar ken ha inbox jong ki la dab da ki message don pat ki ba priki ba kerdo text kat ba text ru don ki ba sim show don ruki ba long kum ki ing wai nong shong umpan mi nong bukti hai re hai kendit ken san ki ya at kum ki top bundak jingkeli mano white chromosomes kani kajung ya cute so men ken leng ba I mobile bun ki ba kloi temen that day lay mo ha ibanang iba thiang nia ban nya text ka jing so bang ya kamien ngim la so thu day ling le tiang ngila kwasa ka kendo hey baby call me nga ong up se ba ye banga dang kling tiario nga shatim ha mei ye kane juk mobile teng teng nga so kum ubi marwe banga smile ba I love you iba ye mobile kam day ka bas niyo what I can tapat ya long brio man brio ladangin nang ban pendon kam hok ya ka kiso ki ba mi ki long ken ki ba bha that day lay mo ha ibanang iba thiang nia ban nya text ka jing so bang ya kamien ngim la so thu day ling le tiang ngila kwasa ka kendo